ki para bagay bat ki parlok be ki jai pet ya kanika video ki snap share score ki ku bol ma kanika YouTube channel ki pusan link kot yang so bhai pi baro bat next kam ku bor ko ya so ni si ka no ka chingkar ku na ka benda jong iwe bi iwe bat hadin kanika jing pusan link kot ngi so ka jing ruai ka ba kerpang na i master baladan bok karkam ni na ti balang plus bidan foot muri ringkat lam bagi message bagi kon jong i but ngit scam ngin gijing lai ka mangya so na ki kanong ka jing ku na kam ta jing iwe bi iwe ka phang pedeng jong ka jing pusan ning kot ha ni ngi kalong what's no phalla ha pedeng gijing tenjo ya ka bang lapan shaw nong rim na ka chithi ka bning kong petros kalong ba saw kot ka ba khatar ki pan pangai ba e la pi puli ga de ka chithi ka bning kong petros pinsham na do ka lanong ka bning kong kot ka bning kong Krenshai uno utho ya kini kashiti ushibu Petros ula Krenshai haga buong baik kini kashiti atho ya ka shaki Kristan jendel kadon kajingnya pair hapregi Kristan Jew ber Kristan jendel Kristan Jew kidai kibalong kumanga mapi la se kiblakha kalong ye Kristan ila sngotu khamha jepang kajing em jinglong kajinget Kristan Henry ki Kristan jendel pat kilong kum du Kristan kibrang shuwan ne kajinget tenrai bat kadang long thema haki ya kata kajing Kristan kumta kajing Kristan haki Kristan gentle kadang long ka ai ka themai bat ban mat kajing tenju apdeng kajing long Kristan kadang long de shisha ka ai ka ba kimpat sekolah man pedang bala people ya ka history kai thu angi ba kani ka shithi la tho ya ka kabor bagi Kristan Rom ki Kristan harom ki don hapdeng kajing sha penchitam ban ki don hapdeng kajing sha penyam hak sarkar bala khlit upat shanero nakam ta gajinget gijongki uni upat sha barunar hadin bola thang bola peting khong khat ki babun ki benta harum ula kenno bat pharep bade ki Kristan ki bale ekani akam kumta ula penmi ya hukum ban penchitom bat ban penyap ki Kristan ki badon ha kani ki hima bade ka bukum ni ka po Petros ula tho ya kani ki shithi ban aiman sim ya kita ki Kristan gentle ban ai men sim ki ba kim dei ban smo phala apdeng kita ki jing tenju ki ba medeng ki ba ki mat bat ba kim dei ban ran din no na ka ki jinget ki ba ki don how Jesus Christ kadan ko ga jing ja hari Nigeria ka bala shuringer ha ka ba armut ki pastor ki sha kidnap ha ki le no shit niam bat hadin ba ki la sha kidnap la rabor ki shaklau bat haswa ban sha penya ki la ai lat khaddo ya ki armut pastor ban lenno yu Jesus Christ hadin gajing berngem bersit haringkat bat ki wat ki bajrong lapen ap ki rendang ki jengki bat ki sulai ki lapen ap nasyadian bat chakmat we ne ki argot ki pastor lo lenno hang tahi berong na kloy ban len yu Jesus Christ bat laya lam no yu shkoi pekejaka hang tahat klawi baru tahu we pat kat banang penbor kat banang berngem ya uban jubah la len yu Jesus Christ te jiet ban syak penyap hakite ki lenno tahu pastor la kerengai lagi juga khli baula sedang ban pu samrki haringkat berkarwa ya ka jingruai ka baong ngan bu yang jisu ngan ngabu ya me hakmat jong ni ka jinge namar melong mame bakham kordon wani ka jingem jonga ngalabu artli ka jaka ka dolot jonga kawai yang bat kawai ya me namar melong mame kham kordon wani ka jingem jonga kani kala peningo ya kini ki leno ki badon ha kata gapor ki stang argut ki leno bat argut ki lali yalam untuk uai pat kat ba kidang berngem kat ta ulu pastor unang ruai jam ya kata gejing ruai kat haduk ba kani gejing ruai kala kata ya ka bensim jong kini ki argut ki leno bat hakan juga ban penyap kila dem krop ki khok siu bat kila phat duai ha untuk pastor bat kila pedang Jesus Christ hakata hi klimat hakata hi kejaka kat ba ya untuk uai pat apa yo ban net sheyeng kat bau dang ya de gejing kemen la sya siat no na syadin no layap no hang tahi ki parlok ba it ki jing tenju hi kenwan ha ka jing em jongi kum ki bangai andre ke kubor ha ka ni ka por na ka jonga jong ki kalong ba kum ki khon Kristan ngim dai da lele ru em ban sngo phalla ha ba ki jing tenju ki wan ngim dai ban sngo phalla ha ba ki jing tenju ki wan balai ka bening kong dau ka bening kong kalong nomor ke jing tenju ki wan na ka benta ban perang ya ka jinget ke jangap jongki ka shitiu Jacob no baning kong dekat ke baar do pasau ko to pinyau no ikajing kemen sudah ko para bangai haba piha pa kijing tenju ubon jai da ka tips kam ba kita
ki jing tenjo ki bangi ma ki long nak mentang ban perang ya ke jenget ke jenget udah pastor pula sakit nap hadin bola depan mat ke jingja slow to baula scam ha ke jenget ke mundon slow scam mentang ba unam lan yu Jesus Christ dalili ru ya namar kata ke jing tenjo ke ba umat slow to baula scam hadin bo blai la perang ke jenget jo slow to baula scam ke jenget ke jo halo jong nong petiu komta dau ka bening kong balik bangim de slow pula ba kiwan ke jing tenjo long namar ba ke jing tenjo kiwan nak mentang ban perang ke jenget jong am jong pi ka ba balik bangim de ban slow pula dau ka long ba Jesus Christ dalam dil na ba aga gospel Matius ka long ba khat bril de khat ka ba pusau kran shai aga bu au ada unu ru uman manuan na dien jonga ai ba un len yala de ba un ra ila ga ding pna ba un buat yanga ra ila ga ding pna hi ka kudau ya ka dak jong ka jing sha shitom ga ding pna hi ka kudau ya ka dak jong ka jing tenju jong ka jing e jong ka jing ele kum ta ban buat yu Jesus Christ kam lo satya ka ai basuk Henry so tenat pan ba Jesus Christ lo ba dau haba pipot yu Jesus Christ ong Jesus Christ ya ka jing suk la ino api om kum ba ka pertai ka mereka ai mengapi Jesus Christ la ai ngi ka jing suk ka mensim ka ni ka do le singin ma ni ka jing den jar ni ka do ada ka mensim jong ka suk haba i pedang Jesus Christ ka jing em jong di nomor ta ka daw ngem dai ban so phala haba ki wan ki jing tenjo nomor Jesus Christ la dat ban ya thu no pa la ban kran shai halor ka ni ka benta ka balai balik ngem dai ban so phala nomor ki jing tenjo hi kem dai ki busuan ban jia ta ha uwai le uar Henry ki jing tenjo ki jia habaro ki bangai dasi ki jing tenjo ki banga ngamat kaya per na ki jing tenjo ke ba pipi wan ni ma na ki jing tenjo ki ba per ki jing em jongi wadu Abraham ro umat ki jing tenjo hadu ba u haban kinyai no jo kon jo batang maroi isa uba ublei ai hau Abraham bat kasara haga kerta ka bla temen pa dan re ublei ong yo Abraham kilit kinyano ini kon jo Abraham upendam akmat jo ublei ulai ban kenya lo jong kon reha ba umut ban kenya ublu la pensangi no ya o bat la pha bat kenya no kon lang fa ki kum ta ki para pangai beit yo i da ka jingya ine jong Abraham ha jinga jo ha ublai uba u syakri ha pedeng ki tiga jing tenjo ki ba ublai tenjo yo uni u yai net scam ha ka jinga ki jo ha ublai kum ta ublai penkop ha u ya ka buram ban yo long pa jo ka chat ben riu Israel ka chat ben riu ka ba ublai la jet kerpang nang tangi pas ke jing em ke jong ujo bro wat hapeng ke jing long ka ba yai ne ke jong wat hapeng ke jing long ke jong ka ba syap ting ya ublai tenjo yo ada bau tenjo oleh bendo ila ke jong ikon gikti oleh bendo ya ke jing don jing em oleh bendo ya ke spa ka pau oleh bendo ya ke jing ring jing do henre ngi yo i namar ke jing yai ne jong ujo ha ke jing ge jo ha ublai kum tau yo diang pa ya ke jing ku ha ke jing em ke jong kum ta ki para bengai be kadi ka kubuh ka khot ngi uai pi wai ban ngim dei satya ban slow phala ladi ban slow shakti ha baki wan gi jing tenjo ngim dei ban do bor ha bo wan ki jing tenjo mar ka shiti ka ben kongkorin wala ma shipo du khat lai bol wang ba ublai bangi shakri ulong ublai wala ban shanya bar ha ba u tenjo tenjo palat ya ka bangi la ban sha ublai utip yang iwai pi wai utip hadu kat no ka level ka bangi la ban sha unam tenjo palat ya ka bangi la ban sha uta udah ublai ubangi syakri kum tanga khot langi lang baro bahabangi mat padi kenu igi jing tenjo kiba bedding ha ka jing jongi ha ki yeng ki sang ki jongi ha ki kam ki jang ki jongi dan silang ba ki jing pang ki jing shita ne ha ki dog ni ki benta yim dai ban khnyo ba bon ki kristana ki ni gisngi tak shumat jing ek khandiat ki la khnyo bat ki ju ong ro ni nga ubri ba shampa ane nga ubri nga ka bre ko ba shampa ni khnyom habangi mat iki jing tenjo ki jing ek ki jing le ka jing em ki jongi ki babon ki brigi khnyum namar kini ki SOP ba sarkar kala bo kini kempat long eru em hakmat kini ki jing tenjo ba kini ki kristan gentle ki man yakan ma iwai long keme ki kantin ki ba ikran ki ketik bahai ki jumuk jum perkhat tang ha ka bai ong uji su hadu kat do la sha na ka benda ban pedim yangi andre bangi pat ngi khnyum ban wan shakri ublai hanangi ong bala bon palat kini ki SOP Ibrahim ki ong kumno habawan ban syakri ublai hap pendon kam da ka thermal scanner ban thau jing shit kumno ban syakri ublai hap ban jinda thok kerteng ki kumno ban syakri ublai hap ban jinda phau mas bari ong tilong kumen bakine baro ki dai tang ki da pat chi sen suda yo ngate yala dehi lara dai bangan ya ta ka kejat sudaro ngan ya
kat bangan ang yo ekalan ban syakri yo le ki par bangaj be kapor kanam Muslim shu bagi jingten ju bamaki bamangi ki Kristan ngin man kin nang kham shito kin nang kham shu shu nang ne cha kum tanga khot yang iwe iwe bangin bats kam ya ka jinget ki cha kim dei ban snow phala hapring ki jingten ju ki bangi man ki bangi ngi kan do ka jingem jami bat ngim dei ban khuslai lem ne shakti maru blay bangi syakri la kulas kam ka kitab Isaya no masau poi de khot ba shipau wat shakti me na mar ngalong ren kat pat me what's go man na mar ngalong ublay jang me ngan pen syai bor me ho ngan yarap me ho ngan kersah me daga ketika man ka jang tau ni ublay jang kum ta ngim dei ban shakti ngim dei ban snow pala ngim dei ban nok men sim and dei tu men snow scam ba wat la dangi ma di jing ten jo ki bom jai uni ublay bala kular ban long ren kat lep ban ni on yarap un pen syai bor yang iwe iwe ba tungin ken mau ki jing ten jo ki long tang shi tek po ba halandat jong ki jing ten jo ka don ka bainong ka baap ladangi yaine ha ka jinget ka jogi kumba ujis kumbu Abraham baru jo kila yo diang ya kata ka bainong na marka jingene jogi ha ki po jo jing ten jo kila pat skemit ka jinget jogi kum tarup lada mangap napi ngen yaine ha ujis Kris ha ki po jong ki jing ten jo Jacob nang man kon ka khat ako ka bainong ka bangin yo diang kalong ka pansngiat jingem ka bau try la kular hakita ki ba iye ju ki ba yai sha Islam haki po jo jing ten ju bat khnang bangin la ban yai ne ka jinget jongi hapeng jing ten ju idon kam man ne no bait tang shu jisu haki po jo jinget on yara pa un kershan boringi hapeng jing e ki bangin ma nang ta puli ka tin tu le mar ka Bible hi dei maka ka ban kedau bat ka bayalam lenti yang apa japi haki po jo jingem jo ka jingene jo ka jing tenju ki bangin ma ka jingem jo hang ta gin salak panlong ki nong job haki por jong kita ki jing tenju ki bangi hima uben kerku ya kini ki jing pusat ni kot na ku tan purum jomo amen Bible,
ai cũng lấy shibun ya setepat balang dengan bok harga ni kaya kesem jongi shibun udah ni kerpui kaya kesem jongi apa nak punya syukri udah isap di pau boleh berai pi akan ni kapor ingin pasyu lagi juga buk pa jongi bah pedeng sesisian pat terang hidup ke jing semua kamu kerau ini agak pemela play kan kalah yok pat bet yang semai juga ketika oh ni em lagi kisni ba kisni ba shitong agak bagi ma ingin jing tenjuk kita pun cai mereka ketiap jam mereka pengen mani kan nyim dai bat snow pala apa deng gini jing tenjuk kita mending kamar kini baru kilong dapat kerang ni kan jing ke jing raya rap tahu metip yang iwet noi metip ya baru kita pe ingin video metip kita kerteng metip ke jing lek kita kini ma ma ini kita tuai Islam penyo hangi ya kamin sim jo jing sha angin yang scam apa deng jing tenjuk in nak ban jai snow ban jai bat scam ya kesang tiga jam bat dengan nak shisha apa ni kaya di hikmat jo syam ni ai rap ni iwai wala magani ko ko kan lo kan mo nagam da jo ai ba in yo ek jing shamin sim ma bat mai bagi nang la shisha ni ko ban nem ki jing bat bat ban la ban lit jing bat tang shamin tang shami hi bulong nong panem nong sim spa chungi haki po jeng jing tanju in phai khamat tang shami hi kamar dei tang mami bulong ka kut bas kem dei tang mami hi bulong ka boru bala ban yarak ban pelai jeng ker khui kini ko por ker khui baro ki pa kini video bat ki shash kor ga tien jeng me kini baro i pa ker tang jong Jesus Christ ni dwai amen ublei ker khu ni bilang baro